shu ban thia ngam nang shu ban dan na ru ki tu ki por ba ya phi nga shem Kumbai ha do no chong nga phi la rong man kleng ma phi ti kom no ngan long jing in ba shi por han ne ha pur thei ba it what I no ya nga tang mar wei berthat u bernyam lele kita ba hak sang ti trong pi to kdut it ya ga jingom na ka kum ka mit sen ya mun sim kam khus lai bat pi ngam perwa Rupane mau koridor jing it ba chili kum ki du riau ba ado no chong pi ju nam ai ngan sa berthat u bernyan lele kita ba hak sang ti chong pi to kdut it iaga jingong na ka kum ka mit sen ya mun sim kam khus lai bat pi ngam perwa kum ba ju ban la arnut ngi la klei in it markalian iwe ya iwe wat las ngi kan se no na khmat chong ni si enter jing in ngan don lang bat phi wat las ngi kan se no na khmat chong ni si enter jing in ngan don lang bat phi berthat hak sang ti trong pi to kdut it iaga jingom na ka kum ka mit sen ya mun sim kam khus lai bat pi ngam